Senang. Manta kasina yang juga kum ka seng HYC Ribhoy semi ringkat bat ka Nongpok Circle. Ngilawan ban ni kenduk yau SP jong ka Ribhoy District hagbere bat ka jing bomdan jong ki polis women wing hapo ka Patarkama Police Station. Nandu bala upgrade ya ka Patarkama naka polis outpost ka police station. Hadu menta ki polis kimdon hapo ka Patarkama Police Station. Kani ka bu jing ya ki ya ka thanat hi berkawai hakaba ka laradon kidu ki case hakaba langaliang jong ki police kenthe ki hab ban touch na menta ki kenthe te nangaliang jing kum kesang idon apreng ka jing sokhia hakaba shibun ki issue ki bami ne ki case ki bami apo jong katika thandri voice mi jungi ki badehi syapang ki kenthe te kumno kini ki police shinrang ki la ban ta ya kene case hakaba de jong ki kenthe Kena marta kadau mentang si lawan ban kenduk ya USP jong ka Ribhoy District henrengi kemyok ban kenduk yu henrengi la shu aye ka jing thok ha ka badalang ji kum gisang ngila bu ngila karpat hang tu ba lagu muno de ban pha no iki police kenthe syaktika police station Patarkama khanang ba kane ka police station Patarkama kan la ban trikam la ron kinu kes ki bayade ya ki kenthe ki khna hapo jong ka than Ribhoy sem jongi te ngim kemyok ban kenduk yu ngila shu bu jing thok akin tre ju wang ne bat nginum suntai lang seng ngin sawan biang ban kenduk yu hapo ini si on daula one ban tri po office juga barang juga por kami sek ka besai ka bangkwa ka barong lang ji kum gesang ka long ba lada kani ka jing dawana lang ji kum gesang shaw SP jong Ribhoy District lada kamlong ka ba seso ngilalong ki bala kloi ban ya kenduk wat home minister ru hak bari bat ka jing bomdon jong ki police kentei hapo jong ka police station Patarkama kata kari ka ba lang ji kum gesang Ribhoy sebi dekat bat ka Nongpok Circle ngi one ban kenduk USP jong Ribhoy District